Ka jingpule na ka shithi u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Philippi. Ka lynnong kaba 3, ka dkhot 17 ter ter bad ka lynnong kaba 4, ka dkhot 1. Ko para, to pyrthuh bud ïa nga. To khmih thuh ïa kito kiba pyrthuh bud ïa ka nuksa ba ngi la ai. Namar don bun kiba im la kumba ki long ki nongshun ïa ka diengphna U Khrist. Bunsien nga la ïathuh ïa kane ha phi, mynta nga ong ïa kata bad ki ummat, kiba kum kine kin kut ha ka jinglanot. U Blei jong ki dei ka kpoh, bad ka burom jong ki ka long ha ka jinglehrain jong ki. Nga kren shaphang kito kiba brai tang ïa kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Kumba phi tip bha, ka shnong trai jong ngi ka long ha bneng, bad dei nangta ba ngi khmih lynti her her ba un wan u Nongpynim jong ngi, U Trai Jisu Khrist. Un ai ka dur bathymmai ïa ka met hapoh jong ngi, bad un thaw biang ïa ka katkum ka dur jong ka met bapherniaw jong u, da ka bor ba u don ban pyndem ïa kiei kiei baroh ha lade. Namar kata, ko para bangeit, ma phi kiba nga da ïeit haduh katta katta, bad kito kiba nga angnud, ma phi kiba long ka jingkmen bad ka pansngiat jong nga, to ïaineh, ko ba ïeit eh jong nga, ban ïeng skhem ha U Trai. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 122, ka dkhot 1 haduh 5. Nga la sngewkmen haba ki ong ïa nga, ïa ngin ïaleit sha ka ïing U Trai. Te ki kjat jong ngi ki ïeng mynta ha kherdop jong pha, ko Jerusalem, ko Jerusalem, ko nongbah ba la tei biang, ko kut ba tylli lang kawei. Sha ka ki jaitbynriew ki leit kiew, ki jaitbynriew U Trai, ki wan ainguh ïa ka kyrteng U Trai, kumba la buh aiñ ïa ki Israel. Hangta la buh ki khet bishar, ki khet bishar ka jait syiem u Dabid. Ka Gospel katkum u Lukas Bakhuid, ka lynnong kaba 16, ka dkhot 1 haduh 8. U Jisu u la ong ha la ki synran, uwei u briew ba riewspah u la don u sordar, bad u la ïathuh ha u ba uta u sordar u la leh lutphut ïa ka pisa tyngka u kynrad jong u. U la phah khot ïa u bad u la ong, kaei kane kaba nga ïohsngew shaphang jong phi? To ai jingkheiñ ïa la ka kam, namar phim lah shuh ban trei sordar. U kynrad jong nga un sa beh kam ïa nga. Uta u briew u la pyrkhat, ngan trei aïu? Ban puh ngam lah, ban khrong nga lehraiñ. Nga tip kumno ngan leh, ba haba yn bidai kam noh ïa nga na ka kam sordar, ki lok jong nga kin pdiang ïa nga ha ïing jong ki. Kumta u la khot ïa ki briew baroh kiba kit ram ha u kynrad jong u. U la ong ha uba nyngkong, katno phi kit ram ha u kynrad jong nga? 100 khiew ka umphniang oliv, u la jubab. Kane hangne ka kot jingma jong phi, u sordar u la ïathuh ha u, shong bad thoh 50. Ha uwei pat u la ong, ma phi pat katno phi kit ram? 100 byrni u kew, u la jubab. Kane ka jingkheiñ jong phi, u sordar u la ïathuh ïa u, thoh 80. U kynrad jong uta u sordar u la ïaroh ïa ka jingsianti jong u, namar ha ki kam ki jam la jong ki riew pyrthei ki kham shalak ban ïa ki khun jong ka jingshai. Ka Gospel jong U Trai.